Namar ka jinghap slap kaba shi lynter ha kine ki sngi, la lap ba shibun ki jingjulor ha ki surok bad ki jingtwa jong ka khyndew na ki lum kiba don harud jong ki surok, kaba buh ka jingma ïa ki nongleit nongwan kiba man ka sngi. Hynnin ka sngi u MLA ka Mawhati Constituency u Bah Dasakhiat Lamare u la hiar ban leit jurip ïa ki jingjulor ha ki bynta jong ka surok jong ka thaiñ Umsiang. Ha kane ka jingleit jurip la lap ïa shibun ki jingtwa ki khyndew ha kiba bun bynta jong ki rud surok, bad kaba kham pynsngewsyier ka long ha kaba la lap ruh ïa ki jingtwa ka khyndew jong ki bynta kiba harud jong ka wah Umsiang, ha kaba kane ka jingtwa ka dei ha ka bynta jong ka jingkieng Umsiang kaba ïasyndaih bad ka Assam, kaba lah ban pynkhyllem ha kano kano ka por ïa kane ka jingkieng, kaba lah ruh ban wanrah ïa ka jingmynsaw ïa ki longïing bad ki nongshong dukan kiba ha syndah ha jong kata ka jingkieng. Ha kane ka jingleit jurip la ïadon lang ruh u Executive Engineer jong ka PWD Department Umsning Division u Bah Rymphang Kharkongor, bad u SDO ka PWD Mawhati Subdivision u Bah Verles Sumer. Na ka liang ka jong ki ruh ki la ong ba na ka liang ka department kin sdang noh mar mar ban pyntrei ban maramot ïa kitei ki jingjulor, khamtam ïa ka bynta jong ka jingkieng Umsiang. Ha kane ka sngi na ka liang u MLA u la leit ruh ban jurip ïa ka surok kaba leit na Umtrai ter ter kaban mih sha Umjari kaba hap ha Nongpoh Constituency. U la ïathuh ruh ba kane ka surok ka la dep don lypa ha ka proposal, bad ha kajuh ka por u la pynpaw ruh haba ïadei bad ka surok kaba na Jagiroad Umsning ter ter kaba leit shaduh sha Umsiang, kaba don kumba 80 kilometer eiei, uba dei u UG Road. Na ka liang jong u u la ong ba ïa kane ruh u la dang ïaid shakhmat ban wad ïa ki lad ki lynti man pynbha noh khnang ban pynsuk ïa ka leit ka wan ka jong ki paidbah ka thaiñ. Bad u la ong ba ïa ba mynta hi na ka liang ka jong u u la dep ban pynsngew pynsngap ha u Symbud Myntri Rangbah ka jylla u Bah Prestone Tynsong, uba dei ruh u Myntri uba dei peit jong ka PWD Department, ban pynmaramot noh ïa ki bynta ba la sniew palat jong kane ka surok, khnang ban pynsuk ïa ka leit ka wan jong paidbah ka constituency hi baroh kawei. Ha kane kajuh ka sngi na ka liang u MLA u la noh synñiang ka jingïarap ruh ïa kawei ka longïing kaba la shah pynjulor ha ka bor mariang, kaba dei ka ïing jong u Bah Khlur Surong bad i Kong Mohibon Liakthapih, iba na ka shnong Umsiang, ha kaba u la ai da ka tin laiban bad ka song pisa kaba 2000 tyngka. Bad kumjuh ruh u la noh synñiang kumba 5000 tyngka ïa ki trai dukan jong kawei ka dukan sha kaba don ha katei ka shnong, ha kaba kane ka dukan ruh ka la ngat ha ka jingshah pynjulor ha ka bor jong ka mariang. Katto ka sngi kine shi la shi taïew baroh ngi tip hi ba u slap u heh bha. Wat sha Shillong bad bun ki district, khamtam sha Jowai lei ngi la ïohi kito ki jingpynjulor na u slap mo ka mariang kaba ngim lah ban leh ei ei. Te mynta ka sngi ngi don hangne hapoh Umsiang ha kane ka jaka kaba don kane ka jingkieng kaba phiah ïa ngi na ka border Assam, ka jingkieng Umsiang shi ong. Te mynta ka sngi ngi sngewbok ba ha kine ki taïew ba la dep u jur u slap, te ka don kane ka jingtwa na shane bad na shane jong kane ka jingkieng. Ka jingtwa kaba buh ïa ka jingma ïa baroh artylli kine ki building kaba don sa arliang jong kane ka jingkieng hangne hapoh kane ka shnong Umsiang. Te nga wan mynta ka sngi ban wan peit wan khmih haduh katno kata ka jingjulor kaba la leh da u slap da ka lyer ka mariang jong ngi. Te ngi la ïoh ban peit, i engineer jong ngi napoh Umsning Division ruh i la kloi ban ïadon lang. U SDO jong ka division shane ruh u la ïadon lang ha kane ka por ban ïawan lang. Te nga sngew ban ai khublei ïa ki ruh baroh arngut ba ki la pyllait ïa ka por kaba kordor jong ki ban wan peit ïa kane bad ngi la ïoh hi ruh ban ïa pynbeit shibun ki jingïapynbeit bad na ka liang jong ki ruh mynta ka sngi hi ki la thew ïa baroh arliang kine ki jaka khnang ba ngin ïoh ban pynshna ïa ka jingïada da ka retaining wall lane da kano kano ka jingleh khnang ba ngin lah ban ïada khamtam ïa kine ki artylli kine ki building kiba phi ïohi sha kadiang sha kamon ka jong nga khnang ba kin lait ban jia ïa namar ba u slap u lyer ngim tip haduh lano un sangeh lane lano un kut noh namar ka dang dei ka por ka jong u. Te dei na kata ka daw khnang ba kan ym julor shuh shuh lashai lashisngi, khnang ba kan ym ïoh lad shuh shuh ban hap lashai lashisngi. Te ngi wan kloi kloi ban peit ban khmih ban ïa batai ban ïa phylliew jingmut lem hangne khnang ba na ka liang ka department PWD ruh kan ïoh ban shna ïa ki estimate ba ngin ïoh ban sdang noh wut wut ïa kane ka jingshna jingpynïada ïa kine ki building hangne. Bad sa kawei ruh ngi la ïaid mynne naduh napoh Umsning haduh hangne poh Umsiang, ka surok kaba donkam eh jong ka Mawhati constituency baroh kawei bad ym dei tang ka Mawhati constituency ruh hynrei kane ka surok kaba ngi shait khot ka UG Road. Ka surok kaba sdang naduh na Umsning kaba kut haduh hangne Umsiang hynrei ka surok kaba pynmih ïa ngi shaduh shapoh Jagiroad shatei shapoh Assam. Te ka dei kawei ka surok kaba donkam eh ïa ka state ruh kumjuh. Te mynne ngi la ïoh ban ïa wan lang ban ïa peit ha kino kino ki dei ki jaka kiba kham jynjar palat ban ïaid ki kali haba ïadei bad ka pang ka shitom, haba ïadei bad ka khaïi, ïa ki marbam mardih, khaïi pateng shaduh shapoh sor lei shano shano ngi la wan peit mynne. Bad ka daw ba ngi wan peit ïa kane ka surok mynta ka sngi ka long ban ïoh ban kino kino ki jaka kiba donkam shuwa ïa ki repair. Namar ba ka skim jong kane ka surok ngi la ïaid shai shai naduh u 2018, ngi la ïa thep, ngi la ïa pyrshang na ki skim kiba pher bapher, kumba nga la ju kren mynshuwa ruh, na ka IIC ruh ngi la don, na ka NEC ruh ngi la buh ka proposal, nangta na ka NESID ruh ngi la buh ka proposal, bad mynta ka don ka proposal kaba ngi khmih lynti tang eh ban ïoh une hi u snem kaba wan na ka World Bank. Te ka jingwan jong ngi mynta ka sngi hangne ka dei tang na ka daw ban wan peit shuwa ïa kitu kitu ki jaka jong kane ka UG road kiba la sniew palat ba ngin ïoh ban leh tang da ka repair shuwa, khnang ba ki paralok jong ngi shane kin suk ïa ka ïaid ka ïeng. Katba kam pat poi kane ka skim kaba heh ban pynshna da ka rukom kaba dei, da ka rukom kaba biang, da ka rukom kaba neh slem, katba kam pat poi. Te ngi wan shane mynta tang ban ïoh ban peit shuwa ïa ki jaka jaka ba ngin ïoh ban repair shuwa, khnang ba ki paralok parajor jong ngi shane kin suk ban ïaid ban ïeng. Te bad kaba kyrpang ruh na mynta kane ka jingkieng kumba nga la ong ïa phi mynne. Ki jaka ki bun kiba twa mo, kumba ong mynne ka slap, ka lyer, ka mariang, kaba ngim lah ban khang da lei lei ruh. Te kumba ong ruh shisien ïa phi ba ngi wan khnang ban peit ïa kino kino ki jingdonkam. Te hooid, ha pdeng kita ki jingdonkam baroh, kane ka jingtwa kane ka khyndew ruh ka dei kawei kaba pynshong jingma bha ïa ki paidbah. Te na ka liang jong ki engineer, na ka liang jong nga ruh ngi la don ka jingpynbeit ba ha kitu ki jaka jaka kiba lah ban leh, te ryngkat ka jingïatreilang bad kine ki shnong shane, ngin ïa pyrshang ban shna ki estimate kein da ki retaining wall ne kine ban ïada na ka jingtwa shuh shuh une u khyndew, ïoh lashai sngi ïoh ym lait shuh ban ïaid, namar ka jingtwa ruh ka don hapdeng surok beit kumba ngi la ïohi mynne. Te kata ka dei ka jingpynbeit na ka liang jong ngi. Ngi wan mynta ka sngi shane namar ba ka don kawei ka surok kaba la don ka proposal kaba naduh napoh Umden kaban mih shane shapoh Umtrai jong ngi shane. Ka surok kaba ngi la ïakren bun sien naduh u 19, naduh u 18 kaba la ïakren. Te mynta ka sngi ngi wan hangne ban peit ïa katu ruh. Kane ka surok ka dei ka surok kaba rung napoh Nongpoh constituency, kaba ïadei bad jong i Bah Mayralborn jong ngi, MLA ba don burom jong ka Nongpoh. Bad i ruh kum MLA jong ka Nongpoh ngi la ïakren bun sien, ngi la ïa pynbeit bad ngi la ïa pyrshang hi ban ïakren lang ruh. Na ka liang jong i ruh nga tharai i la pyrshang bun sien hi ban kren haba ïadei bad une u surok uba hap hapoh constituency jong i, bad na ka liang jong nga ruh la bun sien ngi la ïoh ban ïakren nangtei napoh Umden, Umtrai, kaban mih shaduh shane shapoh UG road. Te kane ka jingwan jong ngi mynta ka sngi ruh ka dei na mynta itu ruh bad hooid bad ki engineer ruh ngi la ïoh ban ïakren, bad mynnin mynshisngi ruh nga la ïoh ban ïakynduh ïa i Deputy CM ban pynsngew halor kine ki jingeh jong ngi baroh. Te nga dap da ka jingsngewkmen ba mynta ka sngi ngi la ïoh lad ban wan da lade hi hangne, bad hadien ba ngi la dep leh ruh ïa baroh kine ki estimate kiba pat dep leh, te ngan sa leit biang ban kynduh ïa i Deputy Chief Minister jong ngi, iba long ruh kum i Minister ba don burom jong ka tnat PWD jong ngi, bad ngin sa ïakren. Hadien kata pat ngin sa pyrshang katba lah ban pynkloi ban pynïoh ïa kine ki jingdonkam sha kine ki thaiñ.